Kastap kabasuk kabakemen na kabentajung pi baro ki parlok baik ki papet ya kani ka channel ka good news channel kabalong ka channel jung ka sinat nga ai kublay ni magatay pi baro hakakarteng ka jung utray ba unom pnim jungi uji sukres hakar ka step habang ni puson ni kaktin ka jung play kabenta kabangan sim kalong naga gospel kabakum u Lukas kalanong kabakat kandai bat kadekhat kabaningkong hadu kadekhat kabasipau ya kani kabenta ru nganum pule lot ya kadekhat handai ngan pule tang ya kadekhat kabasipau ya kadekhat kabaningkong hadu kadekhat kabakandai pila ban pule me pi halayeng layeng ngan pule ya kadekhat kabasipau ka ongkum ni nabau kun ubriu lawan ya kaban wat bat ban pen im ya kabalaja sasisien ngan puli biang nabau kun ubriu lawan ya kaban wat bat ban pen im ya kabalaja ngini pendam ka cindawai kokpa jungi bab neng ngi wan hajan jume kan ke step ngi songu yeme namar ba mele lam ngi ba me ah ngi ya kan ke jingim ka batmai bangi sedang ni kesini ko try ngi wan ka jat ka jongme ban sngap ye ka jing hikai ni ka ktin ka jongme tu kren ko try kan rat ngi ka step kai ka ba me kwa ngi bangin le ha ka si bar ko ling ba ka ktin ka jongme khnang bangila ban em ngila ban ya kat kom ka mon ka jongme to hikai ngi ka por it wai ba man yalam ngi do men sim ko jongme ha ka karteng ka jong Jesus ki pan amen. Haka kat pratrik jong penai rempang Februari kasnam kat kandai sepak san puar ka eryong ka bakrau kala be bat laong bakala kedia ya ka wei ka jahat ka bakit pniang kan ka jahat kala syak kedia hadu arling khot bat ka kerteng ka jahat ka dei ka baki ai kerteng ya ka SS Pendleton ya kan ka jahat Lashna hakasnam syajar kandai spa sau pusau ha Portland, Oregon, keberepo United States of America. Nak kebenta ban penankam ha Port ma. Bat laong ba kani ke jahat. Kadang yaj dang tang kumba shipau mile tam na Massachusetts Coast. Ha pedeng jong ke eryong ba bajur bar ke jingkenting jong ke duriau. Kata ke jahat ke baladon kumba sau pau tam kinong tray. Kibala sakut hapok kata ka jingjia. Balong bakani ka jingjia kala pur stat baha bat kala poi ha ka Coast Guard Station hapo Chatham. Kani ka don hapo Massachusetts hi. Bat kumta laong ba kini kinong tray kiba tray kani ka station u first class Bernie Weber ubare unong pet ya kata jaka ule lam ye ki laingut ki nong tray jong u haka ling ban lej a jingrap ya kata ka jingjia bat kumta marmar ki lami nang ta bat laong ha pedeng jong ka jing e bat ka jing ma ka bakrau pedeng ka jingjur jong kata ka eryong ba penkhi phalo ya kata ka duriau laong bakini ki saungut ki lala ban sei hadu lai pu ar teli ban pelat im ya lai pu arngut bat kani ka jing slur bar ka jing senrang mensim ka jongki kalapur keleng kari Amerika bat kumta kari Amerika kala ainam ya kani ka jing jia kum ka jing pelat im ka bakrau tam hake history jong kari Amerika ya kani ka jing jia la penmi ru hakadur jong ka film hakasnam arajar khat reo kabala ai kerteng the finest hours haka gospel Lukas kalong ka khat khandai ka dekhat ka basipau u Jisu upen pau ya kata ka kam jong ka jing pelat im ka jong u haka bauang nabau kun ubrio ulawan ya ka ban wat bat ban pen im ya ka balaja parlok barok kading pna bat kajing mi pat ukres kilong ki artli ki dak jong kata kajing pensisa
ia kata ka kam jong ka jing pelat em ka jong u. Haka ba ula shim bar ula ba halade ia ki pop jong ka perthai baro. Bar upen themai pat ia ka jing im jong gitu ki basyanya hau blai. Nadu ar hajar senam ki breu kelap diang ia ka jing terwa jong ka jing em ka bakerhai hau kres. Bar ka jing em ka babom jukut bar habeneng. Kumta haba ki breu ki pediang ia kane ka jing pen em ka babom jukut ka hau kres. La pelat em ya ki. Kiyo ia ka jing pelat im ka bakrau. Haka bakani ka jing wan ka jong Jesus Christ ka day ka jing pelat im ka bakrau. Ka bakham krau bani ki weipat ki jing pelat im. Parlok baro. Kum ki senran baki nongbut ka jong Jesus Christ makata ngidon ya ka lat ne ka kabu. Da ka jing rap ka jong mensim bako jong blay. Bangin ya snok ti. Bat banya don bentalang rengkat bar unong penim jongi u Jesus Christ. Haka ne ka mission jong ka jing pelat im ka bakrau. Haka ne ka mission jong ka jing pelat ka jong Jesus Christ ya ka perthai. Ngiru ngidon ya ka benta banya snok ti hang ta. Kum ki banget pan pelat im ya ki wei. Na ka jing jot ka bakrau. Ngakwa ban bu kani ka jing keli bat bangine jubab marwei la marwei. Don manu haka jing im jong pi. Ba piyo i baki don kam ye ka jing pelat jong Chris. Don ki perlok jong pi. Don ki marjan jong pi. Don ki bahing bahasam jong pi. Ni don manu ki ba piyo i baki i don kam ye ka jing pelat im ka bakrau. Kum ta ki perlok boro. Kum kita ki nongbut ke jong Jesus Christ. Bat kum kita ki banyak trelang haka mission ke jong Jesus. Tungin wan lam ya ki syau Jesus Christ. Haka gospel Matius long basan ka dekat khat lai du khat sao. U Jesus ong ni kintien. Pi long kam lo. Pi long ka jing sha jong ka perthai. Bangin long kam lu, bangin long ka jing sha jong ka perthai. Kini habang ngilong kum kamlu baga jing sha jong ka perthai. Ngilong ka jing kerku ya ki weipat. Baki kinyo i yau jisu ka jim ka jongi. Baki nyo mat ya ka jing kerku. Leng ba ka jing im ka jongi. Ngi sautanat ban pule ne ka tin ka jong plain na ka gospel Marcos kalong ka baar ka dekat iwe dekat ar ka be thu ingi sapang ki saungut ki briu ki baba ya bapang yap silyang ban lam so jisu. Ubri ubom don bor dalade ban let so Jesus Christ. Den ka jingpang ka palaban yu. Kini ki saungut ki le lam yu. Bat uniu breu la yo mat e ka jingpen khia. Kini kita train makata ya ka kam ka jongki haka mission u Christ. Bat nama kata kila long ka jingkerku. Ya uniu breu ubapang. Barok tungin perkat nama kata. Iya kan ni. Hatu kajing pelat ublay kakta na emengi. Abang ilamat ia kajing pelat kajong ublay. Pidon na ia kajing sokit ram. Kakta na ia kajing mucim perkat kajongi. Bat abang isokum ta kumno nginya thu lam. Ia kajing temu jong kajing pelat ukres sekiway. Kakot ingi nama kataan ko por. Baka kamram kajongi kalong. Banginya thu sekiway. Ia kajing pelat kajong ukres. Kajing duai kajongi kan kasi kalong nama kata. Ban ong ko payarap yangi. Ban pen i sa kaperthai ki barok ki ba me malale hangi. Bat ban sno hame. Haka mission jong kajing pelat jong me. Bangi duai ba oblay unyarap yangi. Bangin long ki aktiar jong kajing ai kajong oblay. To oblay kurku nyarap na kapor. Naka benda kapuram kajong o. Amen.